terus kebong terai penlong semran nga terai penlong semran nga penlong semran kelong ke ndrei ban but ini ngakwa terai penlong semran nga Ublayon korku ya ka jingruai penrem
mensem naga jingseng samla balang pentor langteng kilong sisa kijing penrem ya ke mensem kijongi leunang ya kerku yupi gumka jingseng samla sua bengin ya seprang akot yau sekretari pun penmena ya ke program ke jadi bat kani ketan me teman besan mengelam ya program na benta kani ke jingseng pajba kani ke janmet untuk ngeliat sengaja ke jingruai perhem sem kok ke jinglam jong ke jingseng samla balak presiden pentor langteng mengelam jingruai ni Mr. Puli Boy so nong tem keyboard Mr. dan Binton Pok Dweng banyelam hak populi nak tim ke jong belai bantuai di teman pesan DL Sumer ini ya ke jing puli ya ke history lengkot jong ke jingseng samla mensu prestri dan sekretari jong ke prestri ya belum ya kijing aingo kat bedang lum ya aingo ya sengau ikuaya nak jingseng samla balang presiden pala bat nak jingseng samla balang presiden pentor langteng ya pengentang ya kijing aingo inong keren nak ada kecan met dari tuan pesan 3 keempat ya kejing pen mana bat kejing penwai tuan pesan mengelam kini gede program akan kejing sing pajbat ngi penpau ke jing siongu yau play boleh lam ya ka jingseng samla kejongi hakani ke sin jing kendu ke ba arpe usau iyo i bahagani ka singi barok cisngi ilala ban pendep iki kam nak benta ban pen telun ya ka selentem jong ke kam ke jong penrat haka jingseng samla sinot ke jongi ngej bau beleun yalam iki kam ke bela pendep bat mentah sajisen pat iwan ke ying ke bekentang ke jong belai nak benda ban yerok bat pendon burom ya kerteng ke bakrau bat ke badon bor ke jong u na ying ang ne kum baik serman jong ka jingseng samla ban pediang ipi nadu ki pastor ke bi ki dongi ki bedang edon nadu ke ne ke janmit nadu cerman jongi ki nongkit kam ki pastor yapi ki khot bat ki delegates bat ki kun ki pai ki belsuspa ki belak ban wan bat ban don bat ngi ha kaneka janmit yang si ubahai pi baro bat ngi stem ba kane ke por kalong ke por ke kodor ke bangi baro ikmi lenti ya ki jingkerku lengba ki jingpam ke bekenja mensim dengan pendem haka jingduai Ngiwan khmat jong me au play bo pa jong yu pa beneng. Ngi kerpat pamenis ne ban yalam yengi hakni ka por ko banta. Ba kum ba mem samle no ingi ki por ko bala lek no. Milanti ko try. Ba sangti ko bala kener ka jong me kan ya yalam yengi ru hakni ka por. Penteli yengi ya ki jingmot jong berkat ki jong hakni ka por ko try. Bangin ngau ya ka bor ka jong me. Gay barok ke bagi pendap nadok ke baruai ke bapule bat ke baduai yo sngew ye ke jingiro na ke jingruai ke kun samla bat kumju ro ke yo sngew ke tien ke jong me kin long ke jing bam ke be dei mensem ha ke jing im ke jongi ni boti ke barok ke bantah ke badang sa ke jing penia ke bastat ke jong me ha ke kerteng ke jong jus pres ngipan ngingo ikine barok amen. Ngine sok lang ya kejing ruai ke bandrus pa artulai. Ndrus pa artulai. Bat kitu ke berang don ya kot jing ruai ke berim naga kot jing ruai ke basan spa kendai ke kendai. Hadin ke nika jing ruai kerpat ya itu men mesan DL Sumer. Bini lam ini ke papuli ke ketien ke jong belai bat bu haga jing ruai. Tu yang samla utrai yang ukot sengau bah. Yang no mentah tungai ketien jong u. Seprang tungai nang yat ke kamu trai jongi nyinmi banetrei. Ngin ruai de yang lang barok lai di kot bat ke koros ndrus pa atulai. Tu yang samla utrai
Jing puli nak ketien ke jong belai. La ban syam nak ke kitab kibarem ke kitab ke banengkong Samuel ke lenong ke bakan riu ke khot ke ba nyau ke ong kumni. Anroi try ula ong haus Samuel. Wat kami ye ke khamat jong u. Lamne ye ke jingtrong jong u. Lamne ye ke jingtrong ke renyeng jong u. Namar ngala kentai ki u. Naba ublai umcuk kami kumba kami ubriu. Naba ubriu yo i tang ye ke dur ke basyaba. Nroi try u yo i. Ke kitab Joshua Long ke banengkong ke khot ke banyo buat bapra ke ong kumni. Tang bamen long ubat lain buat basyulur bah. Dia ke Jerusalem. Dah ke jinghi jong pi. Bat piet temu ban penkit hangi. Ia ke senam jong uni ubriu. Teu Petrus bat ki apostol. Kile tu bat kile ong. Ngidai ban kongu yo belai. Kam tam ban ye ki briu. Ublai ki kpa jongi ulapan mi pat yo Jisu. Yo ba pila penyap deka basdin yu hauding. Yau ni ublai ula kentiu syuk ketika man jongu. Banlong usem bat unong penem. Ye ke ban ai ke jingkala ke pemut hau Israel. Bat ke jingmap kipop. Ngite ngilong ki saki ye kini ki ai ke iru. Kumjuru uman simbakot. Yau ba ublai ula ai. Hakita ki bakongu yo. Kabakado na ki City of Stolpon ki Ephesus. Kalanong kabaan. Gerkot kebakat kendai arpeu bat arpue. Ketien ke jong belai syuk ke ong. Kum tate pimlong syuk kinong wai bat kisok senong.
Nrei ki paratrai snong bat ki riu khoi, bat ki bayadai na ki jing ublay. Balai taya pi halor ke nong rem, ki apostol bat ki nong yatu lupa. U Jesu Kristi udalong umaudong bahakili. Hau ke cintai barok ke wei pa ke wei. Bala penyadat bah, kanang san ye ka banlong, ke jing blay ka bakoj hau trai. Hau ye piru latai lam banlong ka cakasong ublay hau mensim. Ublay unyo ikaban kerku da ka bapuli bat syeshko na kitien ke jongu. Tungin lay kemat jong blay di kejing tuai. Ublay melong ublay jong. Ublay badap de kejing ye bat bakan rai kejing isnai. Na ka bantah kejing ye sing samla sinat kejongi. Bat kumcu putra bi na ka bantah jong ka ne ka balang hang ni hamansu. Ya ka ba me ablay de kejing ye bat de kejing kerku blay ke jome. Mela penyo ablay. Ya ka jing pen kre pen krom na ka bantah ka ne ka jing ye syam bat yang jong isisin sisnem. Bat kam tam na ka ba mi atrai mela penjalong. Ba menien kesni. Menien ka mir. Ban mentah barok sisni. Ban haduk ka ne ka klimat ka ba mentah atrai. Ka ba melai lumi langi ko trai kam ki kuon ki jome. Ka ne ka jing ka ba koj ka ba kentang. Na ka bantah ban ni roi ka kerteng ko badon bor ko jome. Lamba ka jing wai roi ka kerteng ko jome. Kumne kumcuru ko trai bi na ka bantah. Ban pulih ka ketien ka bakoi ka skor ka kumcu ko pabi. Ai baki mensim ke jongi. Ki ba skor. Ia ka ni ketien ke jongi. Kin la ablay ban yo sneu ka jing pen kendo ke jong mensim jongi. Ba ka jingem ke jongi ka ni ka bertai. Ka long tang na ka bantah ablay. Bangin bot. Ia ka nong rem ke jongi ka bahame. Ukon bala kamar wei jongi. Yo ba mi atrai mel ai pedeng jongi. Da ka jingi ba. Baun pa bat suspai ke pop ke jongi halo jong kene kiting pra ku try lang ba jong kene ke poro ngi duai ablay ba men ya ahingi ke ta ka bor lang ba men sim ku u jong me ku pa be na ka banta ablay ba ku mu shikri u jong me u bayang na ka banta ban sasam ye ke kubor ke jong ka kubor jong ke tin ke jong me ku try be ai ba kat kum ke jing puson na ke tin ke ba khoj ka ba me a try Mela kerku kerpang u katkum kecing penkre, hooi kecing penkre, kecong kalong kecong briu, nai nyetip skema blay, bak kecing pencanai kalong kecong me, kerku kutrai kene kapor, bak kabangi sheskor kecing kecong me, ngin yo ye kata kecing pentap kecong umensim ucong me, bangi ngin yo sneu dalaki skor, bangin ru ngin yo. Ikan bu baik bu renti iki haki laki download barah laki mensim barah ki jingmut ki jing berkat ki jingi bangin yo ikaban pendon kam naga banta bangin yeng hapadeng kani ke pertai ke ba bat ke ba cinca isnai ku try kani ke por jong jing shikri ke jingi bat kam ta ma try ke bangi ablai lang ba jong kani ke mi ngin ba penjat hai laki jong ki mat bat ki mensim ki jingi ban yo ipat ia ke step ke balai syai dan step bangin yo shikri ba pendom puram ik teng ke jong me oi sibun ki jing shikri ke ba ke jing sing samla snot ke lapen kre ablai na du dang step hadu bandami oi ablai ni da tip scam ba klem ka bor ke jong me kini ki long le na oi re ka kum ke ne ka por ni tuai ru ku pabi na ka banta ablai ke singi ke balai syai me men ke ku ini ba di opalang u jong me oi ku trabi ba ki umcar belai ki jong me ki umcar peneng ki jong me kin yo ablay manay ito hagi rampaying kristan jong ka balang hang ne hamanso bat kumju atray upalang jong me hapo kasinat hibaro ka we o ko pa be lamba jong ne po ni IT bat buti kana ka jing shikri ka jong badi ka aka baro ni tan ni dem haga karteng jong no panem jong Jesus Christ amen. Akan ipat kepor ngin yo sneu ya ka jingpule ya ka history lengkot jong ka jingsang samla menso presbytery. Sneu ba ban khot yo sekretari jong ka jingsang samla menso presbytery din pule ini ya ka history jong ka presbytery. Teman pesan nong yalam ki nong kitkam ki pastor ki khat ba ki delicate
jongka jing sang samla KGP sinon mingi ayeng hang ni nak liang jongka jing sang samla menso prestri ban pensngeu ya history lengkot jongka kabalong kumdi ka history lengkot ka jing sang samla menso prestri kabanengkong ka jing sedang bat jing yai lenti ka jing sang samla menso prestri kadai gawai nak prestri ka badang lung bah kerta ka badang yai lenti tang hanyau tuli kisnam ya kan ke prestri lapan kha nak sangpung prestri ha kesnam arhajar kat khandai kabalawan bantung dak KGP sinon mingi ha khat ar terik bendai ni jong kesnam arhajar khandai ha kabalang prestri menso ha kabagi nongkit kam benengkong jongka kilong kumde advisor Reverend DH Lamari Chairman Reverend TS Lengdo Vice Chairman teman besan Iren Secretary Master Sarlang Kidkhar Assistant Secretary Master Nangshan Bor Lengdo Finance Secretary Reverend RP Lengdo Treasurer teman besan EA Sungo Statistician teman besan RM Klem Lapelong ikan ke prestri daki lai teli ke Jingesang Samla District. Kita gilong ke Jingesang Samla Menso Presbyterian District. Ke Jingesang Samla Barato Presbyterian District. Bat ke Jingesang Samla Thatbamon Presbyterian District. Kabaar Kerukom Trekam. Ha ke Jing Trekam ke prestri ke don yakini ki komiti ban penyai seprang yaki kam jongka. Kita gilong ke Executive Committee, ke Nomination Committee, ke Finance Committee, mat ke Music and Singing Committee. Kini ki committee kitrai ala kajong ke kam kabala syani haki. Bada ke jingala mulai ikam kilanang yai nakasnam syakasnam. Ban penslur yang ikun samla bakin iye bat syakri yo ulai langba ke jingruai. Bat langba ka sap bekerpang bagidon ngidon ya ke standing choir kaba pendep bat simbentar ban ai ke jingruai. Hakababun kijing seng kibala ai banta ya kijing seng samla ban ai ya kijing ruai bekerpang kabalai kikam yalap nadu belayo ya kamenso prestri kaladon ya kijing penbek renti baya kekam yalap hapok kamenso prestri on witrelang da barok kiseng lene centralization bat ke prestri kalathung ya commission board committee hakaba kijing seng samla kayo manfa sangut kidkhot sekani ke komiti ke batrai ya ki kamilap hapok ke prestri mentang idon lai teli gilang khatrai ki bahapok uput usam jong ke prestri kita gilong ke that yalong mission field ke sok kempor mukro mission field bat ke mo bandu mission field man usnem ke jingsang samla ke hap ban kit 10% na ke budget balamang ban pelut na ke benta kini ke mission field ke menso prestri ke jupha ru yangi ban lek jngok lane ban lek visit ya gini gilang khatrai hakaba ngilayok ru ya kalat ban penlong jing sengalap ha kini dijaka kebasau ke jing pediang ya ke jing samla KGP sinot mengi naduk mulatung ya ke jing samla prestri jongi kani kalong kajing sang samla sinot ke benengkong ke bangi layok lat ban pediang bat ngi penpau kajing sengungu ya kabalang presiden menso ke bala kloy ban pediang ya kani kajing sang ke bementa ke bangi yok ban ya kenduk lang kumni ke basan kinong kitkam bementa ke presiden ke don ya kini kinong kitkam bementa ke batrai bat penyat ya kikam jongka ha kajing skriblai bat kita gilong advisor teman besan RM Klem chairman teman besan Sistem Vice Chairman teman besan EA Sungo, Secretary Mr. Noble Victor Sentem, Assistant Secretary Mr. Da'u Wan Himanar, Finance Secretary Reverend DH Lamare, Treasurer teman besan N Shadab, Statistician teman besan PS Rengklem. Kebahan riu kejing penkut. Hakaba penkut ia kena history lengkot, ni sengau ban aingu yo belai. Obali alam yang ngikum kejing sang samla menso prestri, lamba kinong ikam kibatrai sitam bat. Shirhem ika kam jong konrad ngilanang yak nakawai gesnam syakawai pat bat niyoi ba kikam gilong kibayai bek ngigerpat ya kejing samla sinot ban ken mawingi ha kejing duai kenang banginang san ha kejing long bekenjaman sim syadu kejing dap pernieng ujis kris ublai unkan ku nakabenta kaburom jong o amen.
Kublai sipun ya ka jing pule ke history jong ka jing sang samla menso presbytery long bau sekretari. Leun kerku ya ka presbytery hangne haka menso presbytery nyoi ya ka jing ya yenti ke badanglung penban ka presbytery ka jing sang samla presbytery kalong ka ba satang ya ka ba ki babon lagi ki don ki presbytery jing sang samla presbytery jongi ki ba chem ladon ki standing kawayar pi ladon ladon ki mission field pi ladon bleu nang kerku ya ka jingya inti jong ka jingsang samla menso presbytery ba pilong ka pasatar lah ka kam ka papiakit lah ka bor ka papinesay na ka benta ka kam ka jong konrat bat nyoi ba pilong ka way na ka presbytery ka ba chimkia ki kam nado ka presbytery bat kumjo hakikam jong ka sinot ka jongi mentangin poi sekawai pat ka benta jong ka jing sekri ka jongi ublei pat kata kalong bangin lum yaki jing aingu pat kat banang lum yaki jing aingu ki don atli ki choir hagani ka por ka beningkong na ka jing sang samla balang presbyterian pala bat kumjo na ka jing sang samla balang presbyterian pentor langteng aingu kini ki atli ki jing sang samla kin ai ya ka choir ka jong ki gawai hadin gawai beningkong na ka jing sang samla pala bat kumjo na ka jing sang samla balang pentor langteng hadin berada pi jing ruai bat lumi ki jing aingu na singau pa ban khot ya Reverend RM40 bin singau pa ban pen kentang ya ki jing aingu beliau lum.
Sangka
Ko play ko pa jingi ba peneng yus ngaban aingu yeme bablan kat bat ngi kum ka jingi seng samla sinot bantangan ni sini baru sini yang layok ban pendap iki benta bafer nak benta ban banyak ceprang iki kam hopok jinga sinot ni aingu yeme try kum gani ka janmet benta ni don ngani ka jingi jome try ya ban wan ro ban aingu yeme lamagan ka jing ai ka barit ka jingi sa kam ngajome ni dua ya blay swa baka sinot ka jingi kan yok ban penden kam iki pengentang iki lang ka bor nak benta di projek per sinat bat baru kumjuk ni wan rokmat cemeh ni kapor hak bayi roi terpang nam tau syukri cemeh ban sapen bena ya ke kebor jik pergi im nam tau jingi lang barok ni kapor ker ku ablay bat yarap yu apa kebor ka jaman sembak hut cemeh dan kat bot syukri cemeh try apa kemudian kapor ni roi terpang rok dan kat bat ni haduk bawai jungi syukri jungi ngau jingi map ni kuntai kat dapat ni barok hak kerteng bai im bat keblon bortam jungi Jesus Christ amen. Ublayun kerku ya kaba pulih dengan ketiin ke jong ubat ke berduai dengan bayi teman pesan ke jingenok jongi ceka jingai ke balong ke boleh ulah kerku ini lagi long ke berit pat ke bakrau boleh undepan kentang iki kumba pastor duai bat penkentang ni scam bahkan long ke jingerap bat ke jingkerku yagi kam jong ka jingseng samla sinot ke jongi Pat kumtung ili asngau naki artli ki jing sang samla. Kabawan ra yang ki artli ki kubor. Kumupai bersius pak jong ka jing sang samla sinot. Pat ke khot yang ki artli ki kalong ya kata ka bangam kuak bande ya kata ngale. Lang bagi jing sang samla balang presbyterian pala. Pat ke jing sang samla pentor langteng ka ba ai ya ka kubor sanu kani kan lam. Namar kata kasak hanga bahangi bengin pencong dor gini kubor baru belayun kerku ya pergi artli ki ban lagi jong ki balang ki jong pi ban poi hang ne haka balang menso ban pensengau ini ya kini kubor belayun nang kerku ipi pinlek nang ne calaki balang ki jong pi daga jingelam ka jong belay ban ngikmi nanti bagi wei pat ki por ngin sayo sengau ya ki kubor lang bagi jingruai ki jong pi hagi wei pat kapor Mentangin poin seke wepat ke bentang ke bengi barok ni kemilenti hak ke janme. Banyak sengau ke kubor ke ketin ke jong belai. Lang bau syakri jong u. Temen mesan di keempat. Temen mesan ilalong kumu temen mesan jong ke balang sona perdi. Haka narpu bodar presbyteri. Imlong so iba temai pedang jongi kum ke jing sang samla sinot. Ila julong nong kitkam jong ke sang samla sinot jongi kumu sekretari jong ka artem bat ulong ru khot jong ki komiti ke befer haka jing sang samla haki por bat ki snem ke lek no ngio iu kum wei nagi nong kitkam bat khot jong ke jing sang samla sinot bat mentapat lei ulo pencebi ba insam hapdeng jongi ya ke kubon ke tin ke jong u hapdeng jong ilang baro ngai scam bakumbau blain ula juelam yu ki por baro kani ka por ko mentaru kalong ka por ka bangi ni kmi nanti ka ai ya ka ba yil pen kre kalong ka jingkerku na ka benta ngi para suwa bangi ni osngau ku por ka tin ka jong blai lang bau sakri jong temen mesan ti kempan ini so lang daga jingruai ka ba cispa life away cispa life away Kajing syai bat kabor bakrau kalong kakti nublay siken no kamla bandu dasisha kan sa slem inerwai nagdirwai ke baro sautli kitpan She can know
Teman besan opi pasi bapenyak ikan gajing seng. Chairman jong gajing seng samla sinot kajang. Kinong kit kam jong gajing seng samla KJP sinot mi ni. Reverend GB Pok Shna bolong kum chairman jong gajing seng samla bayadon haduk kan kapor kamanta. Ki pastor kat kibala banyadon hakan gajing seng. Ki para nong syarai baro ki dikhot bat ki delegates senrang bat kentei. Ngas ngeu kemen ru banyo i ya gajing don rengkat jong ki pastor rang ba ki jongi kum i Reverend M Shella bolong ru senior administrative secretary jong ka KJP assembly ka jongi bat ki wei chairman jong ka jingising samla KJP assembly ki koyar ki bala ruai hagan ka jingising ka bamanta baro artli ngasnya kumen ru banyo i ya ki bahing hasem ki jonga ki paralok ki parajor ki bawan ki balang ki district ki presbytery ki bangangadon klem da klep ya ka nomination committee jong ka jingiseng samla KJP sinot mi kabalakan mau ya ka kerting ka jonga kum usyakri ubarit man penyo hanga ya ka jaka ka bakentang man sam ya ka kin ka jong ublay haga jing sisa ngamju khmi lenti ngamju poi perkhat bangan yo ya ka lat ban yeng hak bakum ka ka rensan ren ya ka kin ka jong ublay Nasimru ya kana ka kabu ban ai kublay ya pilang baro haga kerteng ka bakrau ka badan bor bat ka kerteng ka bamju sajok ka jong trai bat unong penem jongi u Jesus Christ mencam senam haga balang sirupi habala terwa ya ka kerteng ka jonga omdon uwe lene ka weru na pedeng jong ki dikhot bat gi delegates ki bakren halor kane ka jingwan ra ka kerting ka jonga kane ka jing sngong scam ka jong pi kala pun stom jingmut yang baro sisnem namar teng teng haba ngaken ditya ngayaken mau satang ya kane ka benta kumno nganjing hooj kumal penpau do chairman ngalalong kum secretary jong ka jing seng samla sinot artli kitem na do usnem arjar khat khandai hadu usnam arjar arpulai handai ban yeng hapning jong pi ban sam ni ka kin ka jong blay kalong da ka we ka kom jing ka kom snyo ka jonga hoy nga snyo phu bha yi ki jingduna ki jonga handai nga snyo kumen habang ayo ya ka lat kamtam habang akan mau ya gitu ki kentin jong pastor ubakren mencam snam hachirupi hakane kapur hakane gamit sajan ngatra bikin mau ya tau pastor ubaong ya kita kentin kajing yo benta ban kren haga sinot kalong kalat kawe na kilat kumbaki ong haga kinong way once in a lifetime opportunity kat u pastor udang snyo bakane kalong ka opportunity ka bachisen haga jingim kat no tam yang utumen basan namar haka sinot barabor ki nongkren kindebe ki pas namar ki pastor ki dehi ban yo ban sam bat ban psai ni kum ki khun ki jong blay namar maki ki leda ban petibit ya kana kakam hande yengi ki temen basan ki baki briu ki jet na pedeng jong pai ba ngam tip haduk katno ngala ban psai pi hakane ka janmit layathu yang ada uwe pastor hachirupi balawai ka jingelang pakat kam hagamit thoding onda haba kila poi haga yingsa ka jangki kelaman yang sutunga kaja ong kita menosan ki wisa lang wonu pastor yang i
Kamu ne pastor tu temen santi keempat nang ngawa senior u nang iu senior u dia untuk kena sinat. Uni pastor kat untuk udang keru memandang dynamic bah karo perkat. Perkat kamu jubab iki kenang mau tak. Iki yo bika ka sinat nang ka nomination committee MHK ketika rukum perkat. Nina yu ong ketika protokol mah. Wakat wi wala na pergi kita manosan mboy king seniority. Baik iya gitu ki wada dap tak klik. Na pergi MOV tu wada dap tak klik tu sutiu gitu tengau. Perkat jan ngala tu jan. Hagine ki kendiat sengi ki bala dap seden ki don sibun ki pastor ki temenosan ki perlok ki banga ki bai ki jonga bat ki weiru kila teks sengah ka WhatsApp bat kila ai kuble kit bok ki yang don we pastor uba phone nga ong kumne temenosan wat nom kren slemo namar gane ka jamet likit skila nya ba namar baru si sengi duduk menin haduk menta si sengi ki yosong jinglang pakat kam. Ada ngasih sistem jengut bahan marunang pastor ongkum tangal ada krek berok sistem demo la kumno ru hajing sisa kabaduna sikenta kumanga ong epi gane sisin hakaci jing gane kati yo baro studio namar ngala type haka komputer ngala sedang mendidit ya kikat tu katne bat ngala revise ya kane ka kubor bat haka bakadu kapoy nga live pesan minute. Nah kata kadang wat nam lang a ya syabat nga kapur kadang biang hapuk prabaji ngan pendap. Tengin nombun kita kita ingin ya poy no sa kabanta kabakong santam kabangingin yo sngaw ha kana kapur. Ngin ya poy sa kabanta nagatin ka jong ublay. Kabanta kabanga ngadon ya kaban pesat hapeding jong pi kum ki sembo jing berkat. Kalong ya kabanga ngala pensong nong rim naga kitab Genesis. Kalenong kaba arbusan kadekot kaba life way. Kitin kiba ong kumne. Te u Jacob ulaong. To dino hanga hagane kasni jinglong hanmen jongme. Hanga hakane ka sngi ya ka hok ka jinglong henmen jongme. Ka phang pedeng jong ka jinya sulak ka banga kwa banbu hapeng jongi hakane ka por ka long. Ka jingdino ka jong u iso ya ka hok ka jinglong henmen jong u tang na ka banta ka shibul ka sarwa. Ka jingdino ka jong u iso ya ka hok ka jinglong henmen ka jong u tang na ka banta ka shib sendi nene ka shibul ka sarwa tungine duai pankentang troy yala ujong usyakri ujong me ubayeng hakane ka jeka ka bakentang meyo iya troy ya usyakri ujong me ubamlong eruam khamat jong me ngalong unong pop atrai ki babun ki jingduna bat apedeng ki jing telot ki jing bom sempang ya kaban perkat ya ke jingmayan jong kaktin ke jong me melawan ra ela jong usyakri hakane kapur mida duai ko trai ya ke ba me men kren baki ke barok ki bangingin suyok sngew hakane kapur kan long atrai ka jing kren ke bawan naga ket ke jing isnei ke jong me kren atrai ngin sya skor namar ba me melong ublehi haka karting ke jong jisu duai amen. Isu ya ka hok ka jinglong henmen jong utang na ka banta ka shibul ka sarwa. Kane ka banta ka yathu engi ha ka jing yede bat ka jingjia hapedeng ki arngut ki sipara. Kita kidai u isu bat u Jacob. Kibade ki khun ki jong u Isak bat ka Rebeka. Kidai ki khun ki trai ki jong u Abraham. U iso bat u Jacob kilong ki khun bakha senrap twins. Handai kilong ki baya pher uwe na uwe pat hakadur hakadar ne hakajinglong. Niyo i barabor baki khun kha senrap ki ju isrim ha hakadur
lene haka jinglong ru don lele ki ba kham lada kim ye don haka ju kapur ki briu ki shait bakla teng teng ki dang mut ubah haswa handai dei pemban da ubah hadin lene ki dang mut ba udei upara handai dei pemban da uhenman tang ba u isu bat u jacob kimlang kumta nadu kapur bakata kadang armet kine ki khun ki lei ki yele lem haka kpo jongka te ka rebeka kala ong lada ka long kumta hatu bale ngalong kumne te kala lek keli hautrai bat utrai ula ong don hak po jongpa arjai ki jat bendriu bat ar ki pai ba king kin saya khlat no hi haka kpo pa bat uwei upai lang un kham don bor ya uwei pat bat uta ubah shwa un sekri ya ubah hadin ondal adat benai ka rebeka kala khanung kong ya u iso ubah sau barok ka bet kum ka jangkup basnyo hadin lami sau jacob bat ka tong u kala bat ya u iso na ka kendong jat Jacob ulong ubajli kasni do bat ubak hamba bri shibun ban ya uhenmen jong u iso haga jinglong ka jong u iso ulong ubanang be emrat ongaktin ka jong ublay ubriu ubaju ya wir e hamadan handai u Jacob ulong ubriu ubajamnut ubashong halaga yingtrat u Isak ukpa jangki ukam I ya u iso na marka do ske kajong u ka ba uju bam handai ka Rebeka ka kam I ya u Jacob na mar ba usmat ha ka kam ying ka kam sem ba uju ya rap ya ka bat u ba longru u ba nang ba ha ka shet jing shet kata ka de ka jing sneo ka jong kikmi pa bat kham tam ka kmi lada uno kun uba nang ban tre ki kam yin ka kham I ya uta hangne nyo I bakala stang ka ka babakala hakani ka longying arngut ki kun mar uwe ki I ukpa u I ya u iso ubalong henmen bat ka kmi ka I ya u Jacob ubalong upara ong kani ka jingi thok khana u Jacob ula shet ya kajing shet serwa ka babang ba bat haka taka por lawan u iso na langka ubalan be emrat handai sniubak ba umsyam layo ru em haka taka por u iso ula tangan ba ula snyaw thaj bat ula snyaw luwai kumban sai ongaktin ka jong ublay u iso na jengai ula snyaw ya kata ka jingbi dong kata ka sawa ula ong ha u Jacob tu sya ya nga bangan bam bat bangan di na kata ka sarwa ka ba saw na bangala snyaw jreme handai u Jacob ula ong ha u tu dino hanga hakani ka sni ya ka hok ka jinglong henmen ka jome u il perkhat baru ong hakmi ngan sayap no hakmi ngan sayap no batkan mentoy ayu yang nga kani ka hok ka jinglong henmen ka jonga u Jacob ula ong to smai hanga menta ka sni ute ula smai bat ula dino ya ka hok ka jinglong henmen jong u ha u Jacob ula ai ha u iso ya upu bat ya ka jingshet sarwa da u kenjari bat u iso ula bam bat ula di bat ula yengjot bat ula lek no ru kumta u iso ula ibeng ya ka hok ka jinglong henmen jong u ong ka ka ktien ka jong ublay ki parasam la ki dikhot bat ki delegates kumbaga la ong nadu men depas dang sibod ki banga ngala skip na ka jing itu kana handre ngadon tang sautli ki mat ban bu apding jongi ki balong ki sembo jing perkhat kibangi ngin kamsyai halor kena ka jingit hokana kabanung kong ngin om dino ya ka hok long trai jongi ngin om dino ya ka hok long trai jongi
Nisem haka Bible naduk kapor handai. Kabha neka hok yok pating naki kimi kipa. Kalong kaba kordo bat kaba nyu kor e. Ba ukun nang kong jong kanu ka ying udai hok ban yo. Haka long ying Israel laong ma ukun rang ba udon haka kerdan kaba kerpang bah. Umi khmat ya kalong ying barok kawe. Usim ya ka jingkit kle ya ka ying kasem. Kahok kajing yok pateng ukun rang ba kalong. Ba uju yok pateng ya kaspak kapeu jong kaying. Namar ba day ma uba pek bat uba sumar ya kaying. Lada jia ba ukpa uyap no. Ya ukun nengkong laju ai kambun haba yasam banta naki jingdon jingem. Jong kaying kasem. Bat kene kadai ka hok long try ka jong ukun nengkong. Ukun nengkong lene uhenmen ban nengkong. Uyok ru ya ka bor kum ukli jong kaying haba. Ulong unang pek iki para barok bat ya kaying kasem barok kawe. Kata kadai ka authority lene ka responsibility jong uhenmen uban nengkong do. Ka jinglong henmen kadai ka hok long try ka jong uisu. Haka ying ka jong Isak bat ka Rebecca. Handai ka bas ngausi ki para bengay. Ban ong ba ula dino ya ka neka hok long try ujang u. U Jacob tang na ka banta ka chisendi ka serwa. Ka neka mut ula du no ya ka jingkar ku bat ki jingkulan ba ublay ula ai hau Abraham. Ban yo kenti ya ka ri ka jingkulan. Ula du no ya ka bor lana yaka authority kum uhenman. As the first son Esau had the inheritance power and the promises of God, he had everything he wanted, yet he treated it all away for a bowl of stew. Ni pule hake kitab kabanang kong kisem arhuway kalanong gadkot kabalay. Unabat uong ha usem ahab. Kalong ka ba yang ngaban ay yakari kenti kikpa so nga hame. Wat usim ha ahap ulathong ya unabat. So wain ka ba kamba ne da ka tengka plia. Na ka banta ka briso wain ka jong u ka badon ha Jezreel. Hajan ka ying sim jong u ha u ahap. Handre tre bandi ka. Namar ka de ka rikenti neka hok long try ba uyo nakikmi bat nakikpa ki jong u. Haman laka wei pa ka wei ka kot neka nuka jingwai neka film kabangi ni ju yo ila tho ye kine ki kenten. Copyright reserve. Lene haka kasi ki ong yaka hok long try la tengkai. Handai ka bas ngausi kalong baki don ki para samla ki badi. No ya ka hok ka long try jong ki. Tang na kabanta ka spa jong ka na ka pertay. Tang na kabanta ki jing snobha ki ba sipor jong ka na ka pertay. Kane ka ri ka ba ublay ulapan yo hangi. Kari ka ba karpang ko ki para samla ki dekhot bat ki delegates. Tongin om dino ya ka na ka hok long try jong ni shakiwe pat. Kabenta kabaar lengkot ku mga ong lebasang. Nginom dino ya ka jingit jongi tang na kabenta ka spa kabor bat kaburom kiba kenja perthe. Nginom dino ya ka jingit jongi tang na kabenta ka spa kabor bat kaburom kaba kenja perthe. U iso ulawan na langka bat ula sngaw thai sngaw wayu. Ula poy haying kadba u Jacob udang shit serwa da u kenjari. Hapdeng kajing sngaw tulat kumban sayap. Ulaong ha u Jacob to sya hangaban bam yame. Na kata kaba saw na bangal sngaw jram e. Kaba pala kalong haka jaka kaba u Jacob un burom yala ujong henmen. Ban ay ya kata ka jimbam, bat ya kata ka jingdi ka ba ulapan kre. Handai ulabu ban da ka condition.
To dino hanga hakane ka sni ya ka hok ka jinglong henmen jome. Ke men yo ban bam bat men yo ban di kat ba memon. Kata kadi ka condition ka ba u isu ulaong hakmi ngan sayap no bat ka mentoy ayu kene ka hok ka jinglong henmen. U Jacob ulaong ru to smai hanga menta ka sni. Ute ula smai bat ula dino ya ka hok ka jinglong henmen ka jong u Jacob. Kum ki khun samla jong ka jing seng samla ki snot mi ni bat ki bengai baro ki don ki por ba ni mat ki jing e bat ni poi haka khim khat jong ka jing em bat ni don haka ta ka position ba kat sabangi phai satan ki jing du jing kermen sudah. Teng-teng ni sngau kumbangin saduno bat ngin sayap no ru. Kam tam ki khun samla hakini kisni kerduk kam kerduk jam. Dei haka ba kum kene ka po usoitan bat ki bor jong ka jingdum ki tre borba bat ki kenting ya ki jingmot ki jing perkhat saki ki bangim la ban sngau thu. Don bun ki ba hap na ka jingin bat ki ba lenno ya unong pen im. Namar usoitan utip ha hakanu ka rukom bat hakanu ka por ban pengok yanga bat yapi mi kan mau haka gospel ka jong Matayo sangang puli na ka tu ka lenong ka basau haka por ka ba u Jisu ula depan sa jing it sau peu met bat sau peu sni namaru ne usus nyang tu sau peu met sau peu sni kimdei ki sni ki ba lengkot usoitan ula snyau tu ba u Jisu ula tengan. Kumta ula sim ya kata ka kabu bat ula wan ha u Jisu ban pensyai u. Handai namar ba u dei u belai. Une usoitan namla ban pengop ya unong pen im jonga jong pi u Yesus Kristus. Ni snyau tenat bat snyau ku ben cibun habangi pule ya ka jing im. Kajong uwe usim bat utau de uraja kinesing. Jong kahima kat saupra. Long balatun sim ya kinesing hagasnam kat praspa. Ban sincar ya kahima kat saupra. Hagasnam kat praspa prapeo. Kimissionary district haganega time. Kilejit ya ka normai. Kum ka mission headquarter. Day hakan ka snamba u kinesing ulas dang bandit school penpau ha mairang long kahima balakit ya kane kalaki win book don na pedang ki menteri ki jong u ki bala persa jur ya kan bat ki bernyam balada sange no kin pen ki ya ka ban veng no ya u na ka jinglong sim Reverend Traffic Hughes, kum missionary hakatu kapor, uli slok kerpang ya usim kinesing, bau de ban perkat sanibha, bat ban keng ya kador ka jinglong Kristen, lada ujit kumta, sababe haden da kumwepat, usim kinesing ulapan benapat ba, baulan nyek ha u Yesus Kristus, bat ban penyeso ilade sakabalang normal. Ulapla da kabaong bada lele ngan om dia kahima ka jong uble nakabanta kahima kat saupra da lele ngan om di ya kahima ka jong uble tang nakabanta kahima kat saupra kaperthei katerwa hangi kerhai kaspa kabor bat kaburom kawan ban terwa yani Ladangi kloy ban len yau Jisu. Ban dino ya ka jinget. Kumba u Jacob u ong ha u iso. Dino hanga ya ka jinglong henmen jongme. Te men sayo ban bam bat men yo ban di kat ba memon. Kumno ngin ki para samla. Ka jingkeli kalong. Kumno ngin le ha ka ba kum kata kapor. Lada don kata ka jing terwa
banyo ya ka spa, banyo ya ka bor, banyo ya ka burom, hatu ngikloi ne em bandi ya ka jinget ka jonga ka jongpi. Menin ngiliyo sngeo ya ka tim ya ka bau pastor, chairman ila peli. Bangin nam compromise ya ka jinget ka jongi. Bat kane ka percaya. Kebenta ka balai. Nginam dino ialah ka jong ka jingim. Nginam dino ialah ka jong ka jingim. Ngilong ki jingpau kiba koridor bat ba kerpang na ki jingpau barok kiba ublei ulatau. Yangi namar yanga yapi latau yangi hakadur ka jong uhi. Uli haka kitab Genesis kalanong ka ba nengkong kadekot ka ba arbun riu arbun nyo. Ni semang to kumno ublei ulatau ya ubreu. Ublei ulai hangi ya ka jingim ka ba kordo. Ublei ula persat haki kriu kumut jong ubreu benengkong da ka jing persat ka jingim. Bat uta ubreu ulalong umensim baim. Nisnyau tu namar kata ka ne ka jingim ka bang yo menta kandei ka jingim. Handai kadai ka hok bat ka nong kanti ka ba ublei ulai yang ngai pi. Ya ka ba ulai hangi. Ngimdai ban dino ya ka ne ban yepeng ya ka bat ki ba kenja pertei. Don bon ki khun samla ki ba penjot ela ka jong ka jingim bat di tat dol ya ka akor ka burom tang na ka benta ka jing snobha ka batang sipor. Namar bakim sengau tu bakalog ke bakordor hakmat jong ublai. Ujisu wong haki senran haka gospel ka jong Matius kalanong ka ba khandriu ka dukot ka ba arbondriu. Naba ubriu un mentoy ayu lada un yo ya ka perthei baro. Bat un seduno yala ka mensim lada ubriu un ya plida yala ka mensim ka jong ka gospel ka jong Lukas kalnong ka bakhat ar ka dukot ka bakhandriu hadu ka ba arpheu ka parchi sapang uriuspa bat ubabig ujisulong kabri uwe ubriu barispa kala seiso sibun te ulapuson halade udaong kumnongan le naba ngamdon jaka hakabangan lum yakiso jonga ute ulong te sahakane ngande ngan lit ya ki thiar jonga bat ngan te ya kabakham krau te hang tangan lum ya ukeu jonga baro bat ngan ong halaka mensim ko mensim padon sibun ki balabu lapa labon bon snem to songsuk to bam to di to lekmenru Handai ublei ulong hau. Ame ubabik. Hakane kamiet on panno ya ka mensem jong me name. Ki jong no te kin long kine ki ba me melakhe lepa. Ki jong no kine. Kan mentoy ayu yang ladang yoklut ya ki baro. Bat ban pen snyo bha ya la ka mensem. Ne ya la ka jong ka jing im. Ladangi dukno iya ka. Kaspa kanam ka burom kijing snyo bha bakan jado kimla ban pen im ya ka mensim ka jonga ka jongpi. Ublei ulayangi ya ka ne ka jingim badulat mulapa bangin yo ya ka jingim om tang ha ka ne ka perthei ka bangim. Handrei ya ka jingim ka ba selendet jong ka ne ka perthei kabangin sayo bat bansyong jiunom la jiunom. Handai usoitan usim jong kena kepercayai. Usim jong ke jingdum. Uyele persa ya ublei. Ukwa ban penjot no yangi. Da kibabun kilat kat kibala la kabuit kabor. Menginduk no ya kena ke jingim. Unong le ase. To dino ya hanga. Ya ka jingim jong pi. Dengan ai ke baro kat ke bapi kuat. Kani wat ya uji suru. Usoitan ule yalam ya hajrong ke temple.
Baru lepas ni ya kena ke pertai baru. Bun sen ngaju perkat. Imat kena ke pertai ke dia kejong syaitan. Bau lenut ban terwa ya ujisu. Bala meni leda ukulai ban meni ban diam ya uang ngan ayane ya kini baru. Bun ni perkat. Kumba perkat u iso. Hakmi ngan sayam no. Batkan mentoy ayu yang akan ka hok ke jinglong henmen ke jonga. Namar kata ula dino ya ka tang na ka banta ka cisendi ka serwa. U iso ula iben ya ka hok ke jinglong henmen ke jonga. Ki para samla. Nina poe sa ka banta ka bakhadu bat kata ka de ka banta ka basaw. Nginom dino ya ki jingkular bat ki jingkerku ki jong ublay. Tongin om dino ya ki jingkular bat ki jingkerku ki jong ublay. Kumbalong ki kun nengkong haka imlang ka salang haki por hendai. Niru ngidon ka hok ka jingyo pateng ya ki jingkular bat ki jingkerku ki jong ublay. Ki bada u Yesus Kristus utrai bat unang penim jongi haka ni ka jingim bat haka jingim ka bansawan. Unang tho ya ka citi si Hebrew kalenong ka bandriu ka dekot ka bakat lai bat ka bakat saw. Uong namar ublay haba ula kular hau Abraham. Namar umla ban smai danuru ka bakham kraw. Ula smai daladehi. Udaong da sisa da ka bakerku ngan kerku yeme. Bat da ka ba penroy ngan penroy yeme. Ngim dan hok ban yo pediang ya ki jingkerku. Handre ki de ki ba mi na ka jinget bat na ka jingai e ublay. Ha ka ba ula kular ya ki ni ki jingkerku hana bat happy. Om de tang bangin yo ya ka ne ka jingim ha ka ne ka pertei. Handre ka de ka jingim ka ba bom jukut ka ba ula penkre na ka banta ki bengek baro. Ka gospel ka jong uyonis kalau nong ka balai ka dekot ka bakhandiu ong ka kin ka jong ublay. Naba ublay ulay kata ya ka pertei. Kat ba ula ay tino ila ujong ukun bala kamarway. Ba way ubangay hu un om jot syu handai unyo ya ka jingim ka babam jukun. Ki para bangay gayek kumalaong nado bastang mangi ngilong kita ki ba kerpang hakmat jong ublay. Bat ngilong ru kita ki jing thau ki ba ula thau yang ni hakadur ka jong uhi. Tongin om dino ya ki e baro. Tongin sim ba kana ka jingim kamdei ka bangi, kamdei ka jongi, handai ka dei ka jingai e ka jong ublay yang ni. Ublay ulai hangi ya ka jingyo kanti ka badap karhai. Kum kita ki bangit pengin yo pediang ya ka. Da u Yesus Kristus uba utrai bat unang penim ujangi. Upol utho namar kata kat ki balay alam da u mensim ublay. Kita ki long keng ki kun ublay. Uta u mensim ken unya plasai rengkat bat ka mensim ka jangi bangin long ki kun ublay. Kumta la dang long ki kun ki jong u ngilong ki nong yo pateng ki jong u Yesus Kristus. Bat ginong yo pateng lembat ukris. Ha kata ke hima ka jong u. Ka siti upol si ginong rum ka lenong ka bapra khat saw khat driu hadu ka bakhat niu ka dekot. Ha ka ban penkut ya ka ka kubur. Ngan pule ya kini ki kentin. Kiba la tho da u Reverend Shine Thomas. Ula tho aga kenong we da ka ba ong kumne. God has given us a rich inheritance in his promises. There are thousands and thousands of them which cover every area of our life. Take care of every need, my dear friends. Don't save your blessing for the trivial things of the world. Ublay unkarku unyarap ini nakabanta kaburam ka jong u. Amen. Ngilyo sngau ya ka jing penmena naka liang jong ka jing sang samla sinot bat kumjo naka balang ladadon.
tulisan mengilam di jing benar nak liang ke jing sing samla sinat ka program hari ini ke si belasai ke si try belasai ke por prabe je men step inyo ya ka sakramen jing kawai try nong penyai de cerman ke jing sing samla ke pisnot mingi ban mengilam nak populin nak ke jing boleh ban banduai de pro pastor kan sai bha ding do inyo ban dum jengo jing benar bat jing benwai di supervisor bat kinong yarap agak sakramen di supervisor Reverend T.W. Suwer, Reverend R. Lalu, Reverend R. M. Poti, Reverend H.L. Giri. Di nong yarap Reverend Trison Patwet, Reverend Penchai Wardri, Reverend S.D. Menso, Profesor Dani Habamut Lengdok, Profesor Krangbor Lang Khongwir, Profesor Elang Miki Bamon, Profesor Understand Suklain, Profesor Sario Suyai, Profesor Hek Kupar Porto, Profesor Rimul Siang Chai, Teman Pesan NS Sengklem, Teman Pesan N Rembai, Teman Pesan Pusan Kempat, Teman Pesan SO Tubru, Bat Teman Pesan Kanalang Sumer. Ka jingising pajbak kabubut kan long hakapor sipau steng men step. Siting ngentah suag ning por nginyo sneu jing wai per hemen se mapok jing alam jong jing sing samla balang prestren so menting nong nam jing wai mesta kraubok pariat nong tem keyboard mesta alim pariat nong pule bat duai teman pesan di sembai nyo jing sam ya ka provinsi award dau cuman jong jing sing samla KJP assembly KJP semingi nong kren Reverend Ayubi Pala Inyo balum jingengo kat badang lum jengo inyo sngo iki kwaya naga jing sing samla balang presiden Amsor Hong jing sing samla balang presiden Morathut jing sing samla balang presiden Lama jing sing samla balang presiden Denglin inyo balang penggentang jingengo penbot sakijing penmena bat jing penwai mensan mengelam ini kalau jing penmena nak liang kesenap Kemensan Sherman, kini gelong jumpa bena nak liang jong kebalang. Kemenekong jumpa bena nak benta ki kuaya. Ke kuaya nak jingesang samla balang pala kan lek haying jauh Mrs. 13 mil sentem ha ke house bar ke bachispa nyau. Ka kuaya nak benta ke jingesang samla balang pentolang ten kan lek haying Mrs. Irli sentem ha ka house bar ke banyo. Kebaar ke jumpa bena kat par di khot bat di ket bapir se bah ban bu ye ki kali jompi ha ki parking bal pengkret dak balang kenang ban laj na ke jing jenjar ha ke basakut kali kumta ni kerpa de kerpai Kristan bapini trailang bat balang da ka bapeni yakin barwat syam bakin bu akhmat ying jompi yo bakan penmi ye ke jing wit jing thut ha ka ya ke yang ki kali bat kibriu ha ki surok namang tib ba ka surok bat yo iru ba surok snong kalong ka barit adu kata-kata lada kum pitrailang bat ngikum ka balang kan pri bat ni kerpat phi be pin snobha ba ni trailang khna makan pensuk yang ngikum kino yalam ha ka bedai bat ke bepenya ji kali kabalai ke jumpa mena ke jumpa tip ye phi ki dekat bat ki dilkes balachai ke sngi kabalang kala pengkre hapo kidong jong kesnong kabadon hadu sau tuli kidong ndaya ke parking hapo kidong in aila ye phi bepin bu ye ki bat kumjuru na kabata jong ki ba ki dekat bat ki dilkes balach pham ta kamid bat kinwan pa la shang bapin se ba ban poil kumno hapo ka shipeu beje mistem kenang bapin yo ban bu ye gejaka ying kisem gejompi kabasau gejing bamna na kabata jong ki dekat bat ki dilkes ba lada kide gejaka ke badon
ki parking bekim nyam shu kadon gene kajaka madan hang ne chan ying mane bapin sabha balai bui ki kali chok phi hang tai khnang makat pensuk ye ka jingya jingyeng ha ka jingya jan bat ki ying ki sem go bapisa bat ke besan ke jing pemana na ke beta jong ke jing sang ke ba shithau beje menstem bat kum ju ke por shibeje on pelong sitai sha krishnong ngai babaro phyo i ke jaka leni ke pandal ke bat mkhre bat ke benriu ke jing pemana na ke beta jong ke chasni nia ke ki khot ki diket ki koya ba kinong kit kam ka balang ke la pkhre hang tay ke jakaman pelong jinge seng banamar kata karpa de pi ban ap ha ke jakong khnang bat pensung ya ki volunteer bas ka wai ke jing pemana nak bata jong medical kam nak bata jong upailang jong ke sinot la sha ke sngi indon hang tay ha jan jong ke pandal ka ba pelong ke jinge seng bat ka bakhadu ke jing pemana nak bata jong ki volunteer jong ke balang Siapa ban yami lesam step dang step ban le chitai jeka long jing sang sinot khnang bangin yo ban pendem ya lagi kam wesan selman ngene kalau ngajing pemena nak mata jong balang kedon gawai kini ka kojing ruai ka bala lab hang ne kata ke kerteng kalong Trinity Pamthin na kabalang jaran kerpa di kitra jong kani kocing ruai hadi mai kani jingesang sabha bani kendu bad nga hang ne Kumtong ilya asngawi kijing penmenana kaliang ka jingsang samla sinot bat kumjo naka balang ngin ya bat iki kum kit khot bat ki delegates bat kerpat bangin pediang ya ka ka baka balang ka lepen baik bat kerpat yangi haka jing dei bat ka jingbu yaki kali bat iki wai pan ngilayo asngau ki para bangai bi ya ka khubor ka tien ka jong blai nang bau sakri kalong ka khubor dei por hapreng jongi ka ni ka por namar kani kalong ka por ka ba i kumba kata ka jinglong jing im ka jongi kala hiar bat kali tat dor namar kata kani ka khubor kalong ka khubor ka ba biange ban pen kan mau ya kata ka jinglong hok trai ka jongi ha ka jingi dei ka jongi balau jong unong penim bleung kerku ya ka khubor ka ba ngau kani ka por ngin mi na ka yeng ka ba kentang ka jongu in boi ka khadop ke dok nur ke jongi bat ngej kam bakan long ka jing penchaj bor ye ka jingim bat ka jingyai lenti ke jongi blai cibon temen pesan ye ka kubor ka ba pila pen ngau ha pen jongi ke ne ka por blai unang karku ya ka jing sakri ke jong pila ka balang ka district bat ka presbytery ke ba pidon bat kumjuru blai unang ai pi ka met ke ba koi ke ba khia ba pinang penna ke kubor ke tin ke jong haki weipat ke benta ya ke bau bleu libit banten rong haki terpeng ki jong pi undo bat ke ying ke sem ke jong pi ba pinang yo bor ban sekriu haki por ki banang wan bleu undo kat lembat ni bat sekriu jong blei haki por baro ka por kala biang bangin penwaino ya kani ka jingseng kani ka por ine so lang na ka jingruai ka ba laispa arpo pra bat laispa arpe unriu naga kot jingruai ke berim aden kene ke jingruai ubhaban kot yai Sherman jong ka jingsang samla ki tepi assembly jongi Reverend SD lenong in ai ya ka jingruai le kot bat ka jingkerku penwai menga i kotrai jisu tang ban i ngalabang ngakam i yemego kenrat ban ya perthei baro lang haka dok nut kakti jongme kalatrei barok sau ke dekot lais pa arpo pra menga ini
Habang ini no naga yeng kabakui kijome. Yarap ini ablay banginom de no ya kajinget kijongi. Hapdeng jongan ni kapatai. Bat skani iwe piwe kungi kon samla jong kigit pisinat mini. Banginyai saki yeme. Wat apdeng jong kapatai kabakan riang bat bangutulam. Pelai ni de kajing kerku kabakan saitan kijongi. Kajing kejong bleu kupa. Ringkat kajing bak kajing isnei jong try bak no penim jong Jesus. Lem kajing slok kajing kersian bak kajing pensyai bor kajong unsem bakut. Kin lai ho ble kilong ka bor kelau jong syakri jong me belasam me kubor. Kilong ka bor ini kon samla jong kesinat. Kilong ka bor kita ki weipat ikon samla kedan hagari pada kalian setelah kepercayaan minta haki ataba bamjukuru. Amin.